Pedeng ke jingwa de kenhuan kinong song ki bor pulit kumcu ke kenhuan ke State Disaster Response Force SDRF hak shitrek unai lur japsan yau damishwa thaba khandrus nam kerta ubal sharong hak jokwa soyong men hak no paisngi life way trek unai lar japsan lawan poi se kenhuan ke search and rescue team banyawat lang yu te Khynnah Nagaliang ki Bahaïing gila kentui ki nong song bagi pajba bakino gino ki balap ya kin soba ban phone ki number pranyau nyau san ar real lai khandai lani khandai lai pralai are not iway real sau iway uniu Khynnah lo sharong hak kat bau dang tebe e gabol ko basiat chikate gawa na ka jingila ka bagi porlok hak no paisngi life way trek nai lar option kumba ka por lai biji e hadien bla khamjam muslim Ngadan ban angkum ni nak liang jokai yang kesam jongi ki kini kemi ki pa ki Bahaïing ki basam jong ni Khynnah ubalaja nadu menin jermik ke bagi lawat ya nadu menin jermik adu mentangim parlap tengi kerpat ya kinu ki pajba nong snong jong kan ke thain so yong barok away shadu shaki shawa nong se lane kinu ki way pat ki parlok ki bayu iya kan ke met jong ni Khynnah kin suba ban Pyntip hau niu dan bal pun kumne nyau san a real lai khandai lani khandai lai pralai are not iway real sau iway to ya kata ngim la ban tim mon man gidang wat adu mentangi dang wat hang ni hai chan ni ngim pat poi si changai number 3 dang manin mo dang hap hang ni te ngi don ke jikernan bangin lap nang ni na chan ni trai Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya